ngadap de kecing kemen so isian ba ni ke for ke mentai ke bang yo ban ye kren biang bat pi leng ba ni ke khuborstep jong ni ke sngi ke mentai shisha ai ngo you play ru ai ni ke Ktien so isian ye ke bangan pen snow ye pi ha ke ni ke sngi ke mentai nga ye je pi da ke jing ye ke jong try bat shisha fi de ki ba ye ke jong ki ba ye ke jong ho try ba deng tang snow ye ban kren bat ban yai kren bat pi na ke sngi she ke sngi but nga ai ngo you play ke ni ke jing dai ke jongi wala la le sing em ya kendo mar metro ni mar khmat ndai leng ba ka phone gi don ke ni ke jing dai leng ba ni ka phone gi don ni ka ta ka connection ma ya ka ba utra hi u ya te ha ga men sim ke jongi ya ka ba ngin don ni ke jing dai kum shi para ho trai ta deng ta ngam kwa ban pen kut no ai ni ka jing dai ke jongi da ka ba nganum kren ni fi rei ngakwa ban kren bat yai kren ni fi kum ki para ki men ki jong ho trai but heng ta fi dei shisha ki ba it ki jong trai but ngadap sha da ka jing kemen ban yai kren bat ban yai I mean see me fi na ka sngi sha ka sngi don ka por ba mau blei ai ka Ktien kum ba thalan teng mo don ki Ktien ru ki ba kren da ki Ktien ki ba jam ki Ktien kro ki Ktien ki ba jali jom teng ki don ki Ktien ki ba snow bang teng ki don ki Ktien ru ki ba snow pang te de heng ta haba don ka jing dai ka long wi kum tahi ta deng ta nget finum thau nget finum dan jing snow ye kata na ne jing bitar ne jing dom yang nga kren na marba it nga kren na marba ngadon ka jing snow khian mar ngam kwa ba phin jot ngam kwa ba phin poi shdu jok ngam kwa ba phin shaya lamba kla ho baman ho saitan ngam kwa da le ru ban ye I ba phin do e ka beneng ta ka de ka ta teng mo ka Ktien ka jong blai ru ka ong abo try u iet ma usneng ba sempat u ai ya ka Ktien ka basneng ba ka ba sempat haba yo ka jing sempat bon sin ngem jus ngau tanat na mar ba ka pang lada unong ikai u sempat ya itai kena skol ni lada ki kon ki sha sempat ki mi ki pam ani teng snow bitar itai nong sempat teng snow dom itai nong sempat snow kumba le bende snow kumba nyau ben ne snow kumba isi andre kajing sempat kamdai namar ba isti kajing sempat kamdai namar ba nyau ben ne ba le ben kajing sempat kadai naga banta kajing ba yaita I pasha sempat banga aingo u blai ba u blai jongi u dei u sempat ingi daga Ktien ka jong u sempat ingi kan daga taki kam gi jong u ya ka bangin pai bangin kala ka bamut ya ka bangin pen bet ya ka jing im ka jongi naga ta ka jing ya ken riang le ne naga ta ki jing kedor jong ka jing im tadeng ta ngakwa ban ang fi sai sien na ka por babun sien nga teng kren ki Ktien ki ba le se ki ba khor teng ki Ktien ki ba le se ki ba penmong ki ka download jong fi ngapan map ye fi ka ni ka sngi bat ngapan map de ma ngabakla han ngapan map namar ba nga it ye fi ba film de ban dom ye nga namar ba nga it ye fi tadeng ta frau nang ai bor fi ya ka ba fi nang snap si shuri ka Ktien ki jong blai tadeng ta ka ni ka sngi ngapen kan mau ye fi na ka Ktien ka jong blai ba ka ta ka dei na ka sam si spa nyo ka ni ka khat ka ba arpo kasam ka ba shi spa nyo ka khat ka arpo ki Ktien ki ba angkom ni upa I ka Ktien upen khia bat ban pelat ya kiru naga jing penjat jongki utrai upa I ka Ktien baru pen khia ki ban pelat ya kiru naga jing penjat jongki tadi ta utrai upa I ka Ktien ban pen khia baru upa I ka Ktien ban pelat ru naga jing penjat namar da kamdan ka Ktien ka jong blai kan dan bet ka jing penjat namar bala da amdan ka Ktien ka jong blai kan wan ka Ktien jong bamman bom ni bamman ka Bible ka ongkom tala nang ipuli mo na ka gospel ka jong Yohanes kanil nang ba pra ka kot ka saw ka ong jisuang pipi long no pa jong fi usoitan bau tau long nong sho no briu na du menengkong but ju sa aga jing shisha namar kata ka bishisha kamdan satya u ukuran ki ikin nalaka jong but ukuran ye ka balam ler namar ba udai u balam ler but ukpa jong ka jing lam ler tading tam ada film dan ye ka Ktien ka jong blai pinyo snow bit tang ye ka Ktien ka jong baman ukuran ki ikin nalaki jong ukuran ye ka balam ler but ukuran bet ye ka ba thok ka ba syukor ukuran bet ye kata ka ba ban penjot ye pi namar blai bode ubalam ler baru kpa ka jinglam ler takra unang bahaban thok tading ta naga singi ka singi ngakran ye fi kum ki para ki chonga kum ki himmen ki jonga ban yai pen kan mau ya pi ya ka Ktien jong u blai
Upa ya Ktien ba open kia. Tadeng ta habang iyo ka Ktien ka jong blay Ktien ka jong blay ka healing kapan kia ingi nagijing mong kapan kia ingi nagijing pang kapan kia ingi nagijing shitom kapan kia ingi nagatagijing kordit nagijing sosat don na pdeng jong pi rule se pidon ya ka jing pang jong jing sheptieng bet chu sheptieng bet Henry pi snow ka Ktien ka jong blay ka ai ya ka jing tengan ka Ktien ka jong blay ka ai ya ka jing sok tading ta finda puliru mo ka gospel jong yana si nong ka ba kat san ka kat ba kat way ka ong ngakran ni gini ki baro ong trai kanang fin yo ita ka jing kemen jong kanang ba ka jing kemen jong firu kan yo along ka ba dap tading ta ukran u jisu ya ka ba fin yo ka jing kemen ladau jisu kran takamot tangga jing susi sudah tangga jing ktang sudah tangga jing jenjar tangga jing sosat tangga jing siap ting jing sultrium jong jing em hendak ya bau jisu keren keren dak Ktien ka ba ero keren dak Ktien ka ba jam keren dak Ktien ka ba jai kataga sweet small voice sur ka ba jam kataga sweet small voice kung bau keren you Elijah men bau Elijah udan ha jing siap ting jong jing em tadeng tahu keren ya firu kalau fidan si sha ka jing shepting jong jing im hapeng ke jing kulmar jing mot hapeng jong jing yale jong jing im utra keren fi kan ke sngi upa ne ke Ktien bagan ke Ktien kan pen khia fi kan ke sngi tadeng tang kwa ban ong fi bau jisu ong ne ke way ba mo ngi puli beng Yohanes nom si pau khot afin yo ong jisu ong kilang brat jang ki snap ke Ktien jang nga itu ki buat yang pang ai ki ka jing imbam jikot bakin me jat shu lano ba umdan ai rubala ban kni kan tet ki naga Kti jonga ba ku pa kam kraw nga ula ai ki ka Kti jonga ba umtam dan manom nur bala ban kni kan tet ki naga Kti ku pa jonga kan mau kan ke wai haba pi snap ya ka Ktien ka jong play fi sha score haba play si sha upa ina ka Ktien wa ai fi ka jing kmen wa ai fi ka jing sha ukran ya fi ka jing pen khia badai yang ta haba fi snap ya ka Ktien ka jong blay pior wat ya ka jing im kata ka jing im ka babam jikot kan tadeng ta upa ka Ktien ka babal ka kren ka ta ka sam si spa ka kandai ka de khot si spa san ka ong ba ka Ktien jong blay ka long ka sharak haki kichat ka jing shay ha galenti tadeng ta habang idon ya ka Ktien ka jong blay ngidon ya ka ta ka sharak ka jing shay de ka sharak habang idon ka sharak ngitip ka badan hajan jongi hakata ka surrounding ka jongi hawang idon ka shy Padahal mengidon dia kata jing syam ngitip rukumno bangin bu ikikijat jongi habang iyat pat kata lenti. Tading ta ngitip ngi ngidon makna haga jingdom ngidon ka Ktien jomblay ngi ka jing syai. Habang ngidon ka Ktien ka jomblay ngitip syai bangin lait. Bun sin ngemdan ka Ktien ka jomblay habawan jing pang ladaki doktor ki onglay ani filayo kansar tangkat tates ngo kumbal akut ka perthai. Ani ngo kumbal lawai kata ka jing ka jong pipi ngo bet lai ibe ka ne ka senduk met yap. Ka ba up te ya pi. Ani pi ngo triem pi ngo ani pi ngo so jer kata ka men sim shisha. Haba pi ngo pa pi pang kata ka jing pang kansa. Ni fi pet yang jing pang jong fi mentar am kalaban ben bah kalaban khia bha ya fi tang ya fi en re ka yeng ka sem ka jong fi financially fila long drain out fila luta kapisa kala duna kala susi sha fi fila kamai la kamai teng fila treshitam hado kata re mentah fi pet ya ka finance ka jong fi kita jing pelang ka jong fi la lom ki lomba makna re mentah kila nang tua ba mentah pi ka jing thali ka jing sudah bakapan susi sha fi nalor ba pi pang nalor ba kata ka jing lut ro ka long hado kata kala nang penpang shu ya ka men sim ka jong fi tading ta kwa banong fi ka ne ka sngi ka mamtawan nom ki guslai na ka non hot jong fi lem ni worship ting ong jisu tading ta ong ka jing suk jong nga ai fi ya ka jing suk jong nga i api kum baka perthai ka ai ringa ai manga ya pi ya kata ka jing suk tading ta kwa banong fi ka ne ka sngi habo try udan up kermen na kasam ke ba arfo san get khot ke balai kong ba kita ki ba up kermen how try da lele ki nam yo le ran kita ken ki bam shat klai klem daw na ka ba dong fi la fi up kermen na try onom pel ran ya fi yam bet ka de fi man yam how try ban kaang so try padiang ki Ktien aba fi asno nganget ka Ktien
kabangayo snow ang ngangit but ding taam ko mga layalap man nagatuisin ko mga lakren mga tugasin nga ang bait na balatho ang bait na balatho step vidon ki lomba aga jim ke jongfi ang bait na balatho ki lomba kin kan ria pi ni kan ro kum ki kan ro mo jong ke Jericho ki bayang hakmat jongfi ki barbentan ki bajrong ki baskam oh da shupai ita ka tan ban pen kalon ya kala ne ban pen tuma ya ka Henry nga kwa ban ong fi kam de da ka but ke jongfi kam de da ka bor ke jongfi Henry da ka bor blai da ka bor men sim ba khoi fini i ba ki kan ro jong ke jing fini i ya gini ki Giants ya gini ki Goliath ki bayang hakmat jongfi kin kalon bit jebing kin tua bit prom Pagkada katam kanam dan kano kabala ban yang persya hakmat uplay jongi tading ta upain ay Ktien ban pen kya ai fi pang si siya haga men sim fi pang aga jingmot jong fi pang si siya haga taga donot ke jong fi utrai un pen kya bi fi banung pelaj fi naga jing pen jot namar ba ka di Ktien ke jong blay ka bayalam fi ban yalam fi ka badai Mapin sim ya karai ka badai teng haba snowsi teng haba katang palat kamen sim ki sim ki rai bam day don ki brio nomor snowsi palat ki ong kabhay nga bangan stien pasina kabhay nga bangan yap no mga likin ti non tanalom sti siya tadin tang ko aban ong fi ka Ktien ka jong blay kawan haga ni ka por ban palat ya fi na ka jing penjot tadin tang ko aban ong fi ka ni ka singi ka bamanta upai ka Ktien ban palat ya fi na ka jing penjot utrai udan baik ban le ki kambala da khang wi kalanti un play spotli kalanti ya fi kababal ka ong la da ukso iwan man yele fi na ka wi kalanti da kita ki nong shun bomman wan ban yele fi na ka wi kalanti ki haban pet yap no na ki nyau tli kalanti kabamut iwan na ka wi kalanti ki ni pet nya na ki nyau tli kalanti kamut na kata ka jinge shem ka jong pi pen i pat sa nyau tli kalanti ki bau play ka jing ka jong fi tadeng ta pa ki jinge ki wan kam dei ban pen yap ya fi na kam dei ban penjat ya fi Henry ki jing ki wan em ba pini i kilanti blay un play sa nyau tli kilanti pat ki ba kam ba show ya fi un play ki opportunity un play sha ye ki jing khang ki ba khang ye ga ba baro shikata phim yu i ba baro shikata em phim poi perkhat phim la ban mut oh plan ka de kan ni Henry mental try pen pau sha ya fi leng ba kan ni ka jing ka ba pi ya sham ta na wa jdu men sim Lada utrai u don haga jim ke jong fi lada finang yo snow ye ka Ktien ke jong blay un pen kya bi fi snow in ka Ktien ke jong blay oh un pelat bi fi na ka jing penjat tading ta ka Ktien ke jong blay kan guide fi men sim ba khoi un guide na maro men sim ba khoi u dai ken uta u badon haga Ktien na mala persat ye ka Bible da men sim ba khoi udan men sim ba khoi ya ka Ktien ke jong blay o ne men sim ba khoi u dai uta ken unong yalam ka jing ke jong fi uban guide si siya uban yalam uban peni uban kedaw lenti ya fi kan tadin tang kwa banong fi kan ka singi lada fi pang fi stam pin khiabet lada fi pat dei ka por ban yap lada fi adap prapo kan dai post nam te gam ong kata dei lada fi dang dei ka por ban pin embet lada dei ka por fi ba fi dei ban trei ban shakri yu blai pin embet man ta khnang ba fi ni ban shakri shel trai kumno pin le ya khamat jong blai klem kan no ga jingle mole se fin pat chakri de ublay fin ajin kan kom no khamat jong ublay tade ta fi de ban shua ban chakri utra paling ba jong fi bon ki men sim gin yo ga jing pedem dan ki breu ngala yo sngo ki testimony ba ki ga jing ka ba jot ka jing ka ba shirkai ga jing ka ba mo ka ba baro ki la isi lut na snong na thao re ha ba ublay ta kita ki breu ki klalong kinong yalap ya ka snong kinong yalap sisa ya ka gospel ki ba kilet keleng ba jing ka jong ki ka long ka jing ku le se utrai un le kom ta ya fi ngangai ndai ka le se ka dei be ngangai ba kum bola le ya ki we un le kom jo ya fi ro rin ta ngangai utrai ka ku fi ka sngi mo ta ba ngangai utrai un ngalam ya fi un ka ku fi un pen sla fi un pen nan kam ya fi ro na ka banta ka buram jong ta ni ka por nga kwa ban doi na kam ta jong fi nginya duai haga ni ka por men ta ken to nginya duai ma nginya duai trai ni ka por nga wana kmat jong me ka tenga jong jisu nga duai trai ni kon jeme me pa ka Ktien me pen khia me pa ka Ktien ban pla ki na ka jing pen jot me pa ni ka Ktien go try ba ka jing so si in kalash ka jing kemen ka jing yam ka kalash ka jing rakhe ba nga duai nga de ko ni kon jeme trai ken nang yo ka jing kemen ba ka jing kemen ka badap nga duai nga de ko trai ka ku vi ni ka singi pin i ki kamba ka jing ka jong fi ka tem jisu nga duai
Amen. Try nak kerkui fi. Ngin saya Shem. Bless you. Amen.